Trubor nakaslem jong unongsan hima. Kholdepol Reg bachane ऊंचा बोल Reg bachane हल्ला बोल देश बचाने ऊंचा बोल राइट पाथ इनकलाब जिंदाबाद इनकलाब जिंदाबाद Kinong Tray Bank hapo ka United Forum of Bank Union Meghalaya States Union kilapan long ka jeng persya ba arsngi kata mentagas ngi bat lashay ban khang ki bank namar ka sarkar kathmu ban penlong no da ka bank shimen ya ki bank sarkar bat kane kan long ka bajenjar ya ki badok ban shimram on dalapan kalano sya ka bank shimen Ni na liang jumka Meghalaya State Unit jumka United Forum Bank Union UFBU ni penlong ni beteng lang ya kesyan lang ya ka UFBU sya keleng ka Rindia da ka penlong jingkhang tre asni ni don ka strike asni mentasni khandri wala syai khanyu tarik kani ka jing ya khang ka bang jungi kadi na ka daw ba ka sarkar ka mut ban wanra ai koi ka bill ni ban penkelai ka ni ka banking law amendment bill arajar koi Bakamut man kelas ke bank Shimet ya artli ke bank sarkar, pat kawai ke insurance company. Komen hakani kalapan berapa, hakani ka window session juga parlimen kamut ban monrai ta kawai ka bill ban kala bank Shimet. Tingi liang jong ki association na liang jong bank, bat ni kiwi ro ki trade union. Ya snok tilang bat ni, bat ni nimban si bang hapan ya khang arsni, bat ni habili strike arsni. Ban ya persya ya kani ka jikmu jong sarkar ban monrai kani ka bill. Sementara ni kapil kalong balai bangia persyam ni. Kini ki bang syai ka hakini ki sinem macam syai ka sok lain padai. Ibun ki bang ki bang Shimet. Hading kata pada ki lab begini ki bang Shimet. Kilong ki bang bamla ban yarap ki butuh sok iburi berat pariam. Di hadin kata apa ki sewanra baki sapen kala no syiki ni ki bang sarkar ki sesang banmi ki bang sarkar. Nadu banmi ki bang sarkar pada ubri buduk busuk ubri berat beria berkhot ki padba ki sedang menyo ya kata ka jingyarap na liang juga bank, kio ban pli account, kio ban simram ibarat. Nanta ka jing em jong ki brio pasta pa. Suki pat ngilap hakani ka sunroofs nem suki kani ka sarkar ka bamanta pat ka lebyang ban pen kalabyang ikini ki bank sarkar ka patri namta ki patba ka leban pen kalabyang si ki bank Shimet. Kaong ba kini ki bank sarkar kimla ban preba kimla ban yonong kan bhai ki ladang pen kalash ki bank Shimet. Hendai kani ka dei ka pathok kamdi ka jingsya kata na kibang profit kibang kibayo kata ka operating profit ka profit net profit ka bayo bundo ki bank sarkar kibang Shimet kita ki private banks ki bun ki balayami ski ki apa nya khang di kata ka jingkran jong sarkar ba ong ba ki bank Shimet ki khamba bani ki bank sarkar ka di ka jingkhok kadi tang jing penthok ki padba na kadaw yu ki ko apan pen kelas ki bank Shimet pade ka long ba ki ko apan dino igini ki bank sarkar Shakini ki corporate, shakini ki hespa ni ki corporate. Kimut ban le kumlu ba suki kin penduna ya ka share jong ka government. Ka jingdon ka jinglong try jong ka sarkar, hakini ki bank sarkar kan lewan penduna no kan pengun de ki jinglong try ni ki ba suki kin penduna ya ka share jong ka government. Ka jingdon ka jinglong try jong ka sarkar, hakini ki bank sarkar kan lewan penduna no kan pengun de ki jinglong try ni ki share jong kini ki corporate te sisen ba kini ki corporate kelas dang man gun ke share maki ki lalong no ki try jong kini ki bank te sisen ba ki lalong no maki ki try pat ki le gum no karam ka bade ban ai shiki pajba itu jo karam kin ai shiki ni ki corporate kila shim ram de ki 1000 crore hadin ba kila def shim ni kumba kila jia kini ki sinem bala def gidon brokhot ki te bi kata ya kani ka ram ba kila de ai shiki ni corporate suki ki le gum no kimia siu kiong bangi ngim laban siu na kani ka daw na te ka daw te jaj ba ka government ka yarap iki ong bato haba kimla ban siu ta karam jungi ni ya compromise no hai among ni berat kumangan chu ai nuksa ipi pi khodi ka ta ka haircut. I'll give you a quick example ngana ipi shubu kum ka kadon koi ka Bhushan Power kadon 100,000 crore kalon baki shimki karam baki shimki gari 100,000 crore hadin kata
kisiu kat no ban khang eta garam khat khandai hajar katang mon 100% kalado nong kapan dikani ka pisa baki airam si gini corporate kadi ka pisa junga jungki kadi ka pisa jung pajba mali haki bang sarkar ka pisa bawan bu kadi ka pisa jungga jungki pajba ka pisa junga jungki nadu ubriu bodok bawan tep san tangka sispa tangka san spa tangka hadu kini ki mahajan ki bakam he kimni gini corporate ka pisa jungki pajba kadai ba yele menta banya pan aino si gini corporate kani kadai tang kata plan jungki sarkar bandino ayo di kumno kan kata kani pat beli bangi strike mengi beli bangi semua kata kadai kuai kata ar kadai kolong ba sisin bagin ei ka banja ubriu bedok besuk unumyo shoy kata jingdon kam jaka bang ya kama menta profit ki jaka gi berit beria ki nong lada gidon ki bang ki bang suka la kadai state bank ne kadai ka union bank kadai ka punjab national bank kanu ka bank ka padon khamta mi ki jaka gi berit hakinong kanong kadai be ki jaka jum kadai ki bang jum ki suka Mujudon unoro private bank bondik pli branch pisha josha. Neundik pli bank sha kenong kenca juga garwel. Satlak kari. Kidi pe ki bang sota. Kalau saya sini lada kini ki bank kelas ke bank Schmidt. Ki private ki nong umno ki bangi ngim dei bangi pli ban yarap ubrio ngi pli tang bangi nong ilade. Bos ununo corporate lat ununo mahajan ununo hespa perkatang ngajing nong ngajong. Ya ba uang ba kadon ko bang junga sya nong bagi briu ki wan tep si spa tengka ki wan tep san spa tengka belingan bu eta ka bang kita kami rap yang ngan kan dikai ke banjai briu ko jaka ini nong di kuai yang ni rut surok ni banyak turis taksi banyak local taksi bodi waidong bodon idukan kutia mutia hasidong menu ba airam iki jadi ki bang surka ka bang private lo kapat juai bat hangni nak khamat ka numai lo no menu ben banyak katni tili ki government scheme ki penyat ki dei ki bang sarkar patjudon wero private bank ban penyat kini ki bang sarkar lada dei ko ka tresis pasni kini ki insurance scheme ba announce modi prime minister jungi prokai ki penyat bi mungi la sai sini lada mdon shu mungi menu ban penyat ki pat katni ka jinge trish tom jungi ka to ko por ba ki apan don ko to ka demonetization kansan ki om bagini ka pisa kam tri kam shu kinong tre jungi ki don ki ba khampo ying shu tre process ni prosimit lagi bank boleh bagi beriu ki badon kapisa ke badon yang mentah ba sarkar ko ba kani kapisa kam long shu kam non shu ngi hapen pen kala bangin hapen ya notang di ki kot transpa ki hajar bonwan thmai ki beriu ki wan de ki hajar ki yang lain de ki hajar mut yang habar ke branjungi haba ki wan ni kham khang eta ka shata jungi ki don ki jaka ki ba hatu 10 kilometer dong don customer ni don de proximate hangni apo shillong branch ki nong tre jungi hadu ban koi hospital ki atre mentapat ke sarkar kale umno kale bomitho ingi kale benyengi kani ka kta yangi ki nongtre bang bat ka kta bun yu pajba unum yo shu kanu ka jingirap na leng jo bank sin bakalawan kini private bank ha private bank mentaro bulada pikwa ban pli account berit bari anu la kata gadi ko kta sakoi pat ko mong ekran na mene hakani ka perthai ba boro kini kun samla jungi ba kirang yawat kam kawai ba kalat ban yo kam iki gadi hapang ki public sector bank ni kini ki bank sarkar gadi ko ni ki bank ba airam ka ba ai kam mi kini ki samla jungi sisen bakala kala private bank ni ka bank Schmidt mu hajaka bandon chukutli ki branch un botang laitli hajaka bandon sanpumut ki nong train botang chupumut te kadang khangla chushu ni kini ki khna bagini okam kini bala don lupar bindu ka kam kini khna samla ki batmai ki bang kwa ban yo kam ro ki nong yo kam ka ba arpat habro ki public sector bank ni ki bank sarkar ni buat dia kata reservation policy bangidon ka reservation nam ta SC nam ta ST nam ta OBC khamta mingi shakani ka liang north east bangya boni kini ki SC ba ki ST kera bai kini ki kana samla jungi bali ki bon jungi kim yo kot katuka banyo le coaching ne bagin yo ban tibet yalade kum ki brio tharai shakui ki jaka jung ka India ti kera ba kani reservation policy sin bakala don kani ka private bank ni kin kala bank Schmidt kani reservation policy sagi private bank kan kam katar kan khanglat khamta mi ki brio jungi shakani ka jila Meghalaya ki Mizoram Nagaland ba pro shi notice ti kani rugdi we ka daw ti ni nyele bania persya baka bank ka sarkar kamdi bakan wan rai kata gabil banten kala bank Schmidt ki kini ki bank sarkar manta ko ngat sang tang arti ki bank ka patong ginu ki bank ko magini sang tang arti ki bank ande lada ka yo lat kan long susu ki ski gini
कि बैंक सरकार kan dilot chekini ki corporate ya kan ga riro kin dilot chekini ki corporate dina ta ka daw bunia